Ban ai kublai ya ki pat ba trong ka soyong konstitusi ki balapan pau ya ke jing start ke jong ki ban jet yang nong ikmat ba katai ka long ke jing job ke jong ke UDP ke de ke jing job jong ki pat ba trong ka soyong konstitusi. General election hi ka badai ban long nilai ilu pa ba ka jing job hi ka de ya ka ya kortong jong UDP kata de ya ilit SDR lengdo. Tingi so tenat ba kata ke jing e jong ki pat ba nadu kapur jong ba SDR lengdo ka kari mo ka beteng hadu bangi peniang yang ni persa jong iru ka jingjob hi kawan ka UDP. Ya kata ngamla bantong ndai kumbagalong menta ka UDP ke Trelang apo ka Sorkar MBA 2 te ngakarai kani kan ya hi kumta te lada kalong pat kumoi ta kata ka syong ha ka jingya perkhatlang jong kinong yalam jong ka parti.